Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka jingja jong ka kong Joit Kharlyngdoh New Pundusnam naka Shnong Jakrem Southwest Khas Hills District kabelaja nadu ka janmit jong ka South Ri Jeliu aja arpundriu benta kalau kenjo syaka South Sngi kenti bad hadu menta om sempat lap dian satya syai kadan nakaliang uba Pascal walang Menteri Shnong Jakrem uliyathu banadu ka janmit ba kong Joit Kharlyngdoh kalaja kipat ba Shnong kilemi renti banyawat Shnong yaka hakaling kijaka Henry kimlap satya yaka kumta kum ka Shnong kanang persang ban thau kilat kilinti khnang ban syam me kani longmi bat ka Shnong ka kerpat ru iki bor jong ka an bikin ailam ka kti kamon ka kti ka diang ban rablem bat ban wat ya kani longmi namar kata sa shisien ka dorbar Shnong ka bu ka jingkerpat iki pat ba balada don kinu ki bayi ina lap ya kani longmi kin pentep kloi kat bala shikirang ba jong ka Shnong Jakrem ne phone kini number prahnyo nyo sau iwei ar not ar lani pra lai nyo not nyo ar khandai san pra lani khandai lai hendriu not san not khandai sau hendriu Barok ki breu ki khmi yakalawai babha ki wat yakajaka ban san kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingikai bapura katkom kajok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong bat ki galalong ka jingshisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok